Tahu baik ke bangla ini kalau wang hakasin ke baar hakani kasin wang lada kibreu ke lajutip ke ublay jong Israel ke ublay bakrabor dai ke lajutip ublay ke bakrabor wang menta kidan kam mentep ru dakani ka kerteng siapang uni ublay jong ki Israel barka jingpin itu dakani ka kerteng Jehovah ya kabaki akaktien Hebrew kisiem ya kaktien Yahweh hakabaki peran kam dakatien hagi sya kaktien Yahweh kaktien kaba kijiu kyong kaktien kaba khoj kaba kentang hado karata baka sentur ke jang ta ubakran ru kamlong kaba bet ban ong de takadau ki peran kam dakini ki konsonan sai de pibu konsonan W Y H W H M buat hemnang ban keno hemnang ban keno nama ladam don ki bawal ka sound kami takadau long ka kerteng ke jong blai ka kerteng ka bakruy baka sentur ke jong breu ka betengit ka bamla ban keno ro bat ki don ki ba bat perking haro kata ka puar yang ba ban sutho ya ka kerteng ro dai ban sutho ka kerteng ro kalong ka bombet dai ban sutho ro kemud wat utu kulam batho ro ya ban haban penjot no nani haban thang no nambar ba untuk kulam ru umbit ban thoi keteng ke jong prai na ta wat ban kran ni kata kentien ru dei ban sum shwa hado kata ke jolong kerpang jong ni ketien Jehovah ke ni ketien Yahweh ke ni ketien ka bangiyo ru ketien Yeshua ka bangiyo ru ketien Yesus ha ketien kasih Yesus Yeshua Jesus dei kabut unong pedem unong pelaj ublay ba penem te kabamot ru ba uni ublay jong Israel uni Yeshua uni Jehovah uni ublay uba yaper na kita kiblay jong kinong Egypt dan sipun kiblay hagari Egypt kiba ki mane kiba ki belaj jumot ndai uni ublay jong kipun selpat ublay uba mla ba nurjor dalai lai ruem ba uba per na kita kiblay jong kinong Egypt ha kata kepor nama kata wong haba pilek nang ni sakmat ya thu eka kerteng ke jonga bagi di kibreu kentep badai mau ubala pha eki dai mau ubala kwa ban pelaj no eki na kata jinglong brau hagani keri Egypt tau de blai Jehovah jong ki kon Israel tau de blai Jehovah blai jong ka Bible blai bangi mane blai ba wan ban pelaj emi ha kerteng ke jong Jisu ta haka jing persang ka baar pa ni ba hadin ba Moses bau Aaron dai kila persang ban pensutu siapang ka jingdon kam bakin lek no kata ka jaka bakin mani ublai ken aingu ublai reus em paro long ba shem lasha ula pen ialah kerjong ke donut bat shem la ko ngu bat shem lasha skor bat ule bam setnyau ya kata ka jing kerpat ka bau ublai ula pha ya ki ya aran bau Moses bakin pelaj no bakin dalam no ikun sel syak dagari bakin lek ban ai ke jingnya bakin jing ai mu blai kini ki sipau tli ki klam kini ki kamba ka bau blai ule ban penkun ya ka donut ke jong pharo ba on suthu komno bau blai jong ki Israel ko de blai bakrau bat ublai bale ya ki kamba bat ublai bala ban penjah ki kamba ki beja bat ini ki kelam dai kidai kita ki jimpen pawe ka bor ka jong blai baudan ka bor halor jong kita ki blai jong kinong Egypt ki bedan ha ka bor baro kinong Egypt ki mane ye ki blai ki jaj pe ki jaj te baro kini ki blai la sa job no na kini ki jing peti ka jong blai kini ki spau tli ki kelam bang la ban i ha ka nong ka ban nyau ter ka ban kong ni ya ka jingpen kelas 6 ya ka Baik jing pen kelas 6 ya ka long baki wa jong ka ri Egypt ha ka por ka ba kentup hado ka wa ba Nile ka ba we ni ki wa ka bajrong tam ka berdai kala kelas 6 not baro ka kala kelas 6 kada do ba ka ka badan haki wa ka ka badan haki pung ka ka badan haki yeng do kala kelas 6 not baro habong ka kamba mot ka dan ke ka bamla kamdan ke kebamla baru blai baro bau blai kalong kebala barabong ki kamba ndan bala ban batai kemnu kerja kemnu kalong nama kalong bala de ke sampang ke jong brio de da ke jing start ke jong brio ko kemnu ru abong ki kamba ki jabat ya ke bang imla ban perkat nama kata ke jing kelas 6 ya kerja kata kapor bala pelong
bat kebal pen lam weri ki brio baro hak ta bor kan do bau sim paro pe sim paro ni dai kalong kum ke drama mo ni ublei ba krau bor dai ublei ba krau bor haro ta upran kam yo Moses baru aran ki batlat bor ki brio batlat bor hakmat jong sim paro ro ubadan bor usim paro hakmat jong perthai ulang ubadan bor ni hakmat jong blei om long e ru em ulalong kum ubalumir sipang wangan pelait no ini kunsel namar kani gajing jenjar kani lamat kani gajing jenjar bandi ya ko umro la kelas 6 baro wangan pelait no ngan pelait dengan pelait no hi rejayu anda bleu la pensange no ya kata gajing kelas 6 ya ko bat anda kaladan ke kontes sepedeng jadi nongle bertong jong kahima Egypt rabor jong paro la khat kita kinong le bertong ban le lem ki kamba ane long kita kamba jong kita kinong le bertong kimla ban shan ki kamba ki jong blai bat paro wangan pelat no kele no ande long ba ula pen e ga do nuot blai bat ndai tang kata ndai tang bo paro la pen e ga do nuot blai ro pen e ga do nuot ka jong paro bat kadau bo blai pen e ga do nuot ka jong paro e nang ta ula penja sedekit jakoi saya pulihi gini kebentak nang boprar kot ban kong rokasan komno gijakoi kelawan ban roy kelsan haman lagi jaga no haki yeng haki jingtia haki kiu haki bam haki di no hangat mo ki bakin jingbit ya thai mla so ban bam ban di asu i tangi ka dur juga jakoi do no te nang gijakoi kela roy kela rensiet napang bak kadu bakala penuwer ki breo nata ki jenran kela mi haki breo haki merat dar fai tar gini gini so kencing so jaing deh kibam sola ban sola ra ban nguat ba nguat di mau kita jenreng ara kiskan gila boy deh kiskan nata aberen kiskan deh long bang kiskan tang si senok ha kejing bam kela khai kejing pang hem palap te ban thap palap ban be tang si senok kela khai kejing pang imui kita handai iba betai bagi orang kalau kota mungkin kiskan jeng deh tak kadau teng kejing panggawan tang nak kadau jeng no jeng skan highway jeng bam jongi nang ta kejing yap klam jeng ni kimrat kejing yap klam jeng kimrat tiba kino Egypt kiri lain no kita kejing ri jeng dup jeng kipun sel kem siam layap kata kada kejing ada kejong blai itu bisa kuliah kemno kawan rak kejing jar deh ada kitok jauh đây itu jauh ke belapur hakimat yang beliau hakimat đây họ ông to jauhพิสุทธิ์ngay dan tang iwe to jauh ro pen ai ka dau nong ngam la wan jeseng đây sutu aduk anu ka jing kenjut ka jing pentut ka jong kita jauh nada ukria đây ukria obla hap na sebeneng ba ulap pra penjat ka jing thong jing tem nada kiput đây ki bak so kenjing sudah baro nada ka jingdum teliu ha kata met long baka jingdum kampat jujam menuru ko malaja ha kata kapor ka jingdum ka ba mla ban petkat bamla ban mudur bat ka bala penuwer par khoi dei dan lip laj tang sipang ka no bi so lumwer dei ka ni ka jingdum ka ba serkai ka bala ja ha kata kapor nada ka ba khado ka klam ka dei ka jing penyap no Belewangan penyap ngan syok baru iki kon senang ni kong jong kinong Egypt baru ada kapor bat brio bat jingri rapat dai ha ka de khlam ka basipo syok ngin poi sak khlam ka basipo ngin pet ka ke jing thmu ka jong blai ha penja ya kini ki khlam ri pet ka nong ba khandai ka dekat ka ba khan rio wong kumno hendrai sisa na ka benta ka ni hi ngala penyang nyeme ya kaban pen i hame ya ka bor jonga ya kaban pen penai ka keteng jonga de ya ka perthai baro ka wei pui ka jingja ka wei pui ka khlam ka dei ka boblai udan bat ka jing thmu ei ha kini ki khlam ba fer ngi ka kamba ka jong blai ka bor ka jong blai dei kata ka bor ka jong blai ka ba pen khnyo ya ki breu ha ka bor na ba blai ule ya kita baro bat ka jing thmu Baru anak kita kiklam, kita ke jingilek ma persya, kita jinget belai kinong Egypt, ke dogi bor. Baru kita kiklam, kita ke jingilek ma persya, kita jinget belai, kinong Egypt, ke dogi bor. Namar kembang ong menedai, ki belai, jong kinong mani belai tau, kita ki belai ki balak benle, tang, kikam,
katu kan ni kikam bakile nama labun pelaki belai hap ai kikam kiwi bay mo ini belai dia nampak ni ban insert kan baik kita baru pelaki belai kila remlut kila syalet malut tang de kikam ba ke bo belai penjan ba ni ka klam baru kita kiklam ki pen pawe ke jing don boru belai Jehovah ba ke jing tlot ki belai jong kinong Egypt baru ki pen pawe ke jing don bor jong belai Jehovah bar ke jing tlot jang ki belai jong kinok Egypt mau ngidon ublai budan bor halor ki baru bar ki belai jong ni pertai kemla bandai ai yangi de WhatsApp ti ngi ni ki belai jong pertai WhatsApp ti ngi ni ki belai jong ki niam beper ka pertai re ngidon ublai budan bor halor ki baru wala ki dor ki long ki be syirkai ka nuru wat sungu syirkai wat sungu septieng namar ublai jong ki ublai budan bor halor ki eke baro uparo utunjuk yo blai uba ka jing le ranya bad ya kari Egypt ka jing krau ku jong paro ka kut ha ka jing le ran nama la pen lemwer yo la pen king clear yo dai la pen kelumar yo ka do ba dai sipang wangan pelaj no sipangan pelaj bad ublai la pen senan ko nonut ke jong ka do ba dai ka do ba la syu ban rai ro ya ka no đấy mau cái chính cái trong play dầu pharo cái đó rồi trong cái đây cái bộ play udon ya cái chính thu cái trong cái đây cái play udon ya cái chính thu cái mau hai cái bên đây bật cái đó nốt trong ý hai cái bên đây bật cái đó nốt trong ý cái brio đấy tăng mà phi và phi bên cái đó nốt đó tôi có por bộ play rồi mula ban bên ya cái đó nốt cái trong ý nghiên nắm up ya cái por bộ play bên cái đó nốt cái trong ý nghiên nắm up cái đó cái por Regin pendem bila dia hakmat jong belai namar uniu paru dan kepor belai iya kata uang dia belai jong kita udah syau belai bakrau sesipang pat uang teng mlong mo mlak ban pelaj pe kadonut jong kolong ka bae hado kata bat de tak dau belai ai tegi klam bat kejik temu ko jong ba on yo ban pen krau yo niu belai jong ke Israel